Sorkar Jylliew kalarai ban syangbiang sakawai kajing yalang bat ka harijan panchayat committee benci megarai ka khatduh habayade bat kajing pynkynriah yaki laispa sapo artli kilong Iing na Them Metor Them molong haba pentiknaru bat Sorkar Jylliew kan omshim jingkhen ni kentup lang yaki briu ki basusa be an hakane kajing pynkynriah kene kajing yalang kan longbiang haka nyautari Jylliew yakni karai la shim hapdeng ka Sorkar Jylliew bat ka harijan panchayat committee kepala long negas baar ha secretariat kepala penyak jau sembut menteri rang ba ka Jylliew bakmi yakatnat po Iing ba preston tensong habaya kran bat kilat pasai kubor hadin kajing yalang uba preston ula pentip baka HPC kala kerpa de ka Sorkar Jylliew bakan sya ka committee bakan net ikran biang bat kilong Iing ka Them Metor halor kajing mi ka bami na kajing yalang balong negas ngi haswa bakin wan biang sya kajing yalang ka khatduh halor kani ka kam ba preston ula pentip baka HPC kelapan por shibnai bakin net banyasyong bat yaselok bat kilong Iing ka Them Metor bat ka hanyau tarik Jylliew onse kendu biang ban shime karai ba khatduh halor ka RTI plus say madan ka HYC bapin banaki laispa sapo artli kilong Iing ka Them Metor hadu shispa sapo pratli kilong Iing kide ki basusyong bian uba preston upentip bau director katanat urban affairs lembar chief executive officer ka Shillong municipal board kidang syong bishar ban pintikna ya ka jubab ka RTI jong ka SMB Uyathu baka Sorkar kadang abmenta ya katanat urban affairs bat ka SMB bakin pendep ya kajing penchisha ya kani ka kam Kabaskotat kelombak dak liang ki members jong ka HPC kilawan hakaba kewan langru u lawyer jong ki nang te na Port Delhi bat kumju ru u general secretary jong ka Gurudwara Delhi u ba bun sen u penpau ya ka jing snokia u kwa langru rengkat bot lawyer jong ki bangin poi sya ka jing ya snothu hakaba kanum don kanu ka jing ngomong hang liang pai ke menta ka sngi kade ka meeting ka bnya syong ni discuss biang ya kane ka benta bat ka banga snotunat kalong ngayu i bana ka liang jong ki members jong ka HPC ru i kumbakila nang syai kinang snothu ya ka jingmut ke jong ni government namar ngi na ke government ngi batai syai kedar ba ngi don kam ya ka relocation ndai bangin be ndai bangin le ben yaki kidai ki para baya songlang hame merla ki bela contribute bela tresitom nang menta ka Jylliew jongi bakan kiu sakmat bat kiu saprang kam tame ha ka por ka banginang ong don tang ka service ka service latrin ka ba 4 don kini ki septic tank kini kitai de maki ki ba pun khoi ki ba suba na dong sedong ha ka to por ngopi ngi taman pek yaki tenteng ni ting ni smith to te nagda wat ya ka service to ki ngi hap la kom numur ban nyokor ka e ka baki kilale ka e ka baki la contribute da kam ta ka Jylliew jang brokoi pinong hapo pinong hasor juane hasor turane hasor Shillong kadon ke jingsha ha ka ba hakitu ki post ne bil alino don batre ban yekren sapang kan ni ka jaj issue to te menta ka sngi ngong epi hak jing kren ngasuthu bakiru kisai ngiru ngi ai ya ki pet kane ka jing thmu jongi kumne begin la kumne ngi kwa ban ra ya phi ka jaka ka biang ka balong save ka jaka ka ba tham ka jing kwat ka jikya na dong sudong ka ban bit ban biang ha ka ba ki khon ki ti jong pila sai shis ngiru kin yo ya ka jaka puli ka biang kin yo ka jaka sa ka biang bat ka bit ka bete ka wei ka bang asutrat long ba nakaleng jong kiru ila nang snothu susu ya kan ka blueprint ka bangi ai ka bangi la pensyai khmat jongki ka bangi la ai ru presentation bat ka ba khatduh hak jing ren kalong i panpor yang satang ka last meeting ka bangi lu bat kata kalong nila fix ka dit ha ka first week jong ubna Jun pamut hab ka neutri ang sa tentatively ngla bu neutri ku Jun bangin pelong ya kan ka jing kendu bat ngangets kem nakaliang juk yiru piong ba kani kalong ka meeting ka ba khatduh ha ka bangin ya simlang ya karai bat kata karai kan long nakam ta ka jingbit jingbiang jongki bat nakam ta ka jingbit jingbiang jong ki pat ba ka Jylliew mekla jongi parokoi